Don hangto kiba comment ïa ka YouTube channel jong nga, ktien sih ktien sang kim ong ei ei. Te lada nga tim sih ma nga pat ki ong ne bad ka pule Bible bad ka tim sih. Sto. Te nga peit te kata ka jinglong jong ki briew. Namar ngi hi bad ka kam, bad ka jingim, bad ka jinglong, ka jingman ka jong ngi, ngan ong ïa phi ngim lah lait ra. Baroh khoit ngi long ki briew kiba duna, bad ki briew kiba tlot. Namar U Blei hi ïa ngi u la thaw ka jinglong tlot. Te hynrei kumno ba nyngkong hi ba ngin sngewthuh, ba kiwei kin sngewthuh ïa ngi, ngi dei ban sngewthuh na lade te. Te ïeit ïa lade, burom ïa kiwei. Te lada phi burom ïa kiwei pat kam dei ban ong beit ba da la ïeit ïa lade ngin klet noh ban burom ïa kiwei mo. Te ïeit ïa lade ka mut kata ka jingïeit jong phi ïa lade ka mut ka dei na lade hi ka akor babha na lade. Bad ki briew ruh ki sa bud ïa kata ka nuksa babha kaba phi leh phi kam. Te teng teng long haba ki ïohi hapoh social media kin ong beit, "Ui, te te mlei kynduh mynnut mo." Kito kiba la ïadei kam pat de ni kim sngewpher ei ei. Hynrei kito kiba shu shim interest tang hapoh social media em bad ki peit kumne, ka mut ka ngam kato ka jingmut ba sniew ki mo. Ka mut hato ka por ba phi tim sih ha YouTube, ki don em ba tim sih phi ha comment? Ha comment. Bun ba ken. Tang ba balei ngam ïathew stu. Namar kito ruh ki dei ki nongkyrshan jong nga, balei ba nga leh khnang ïa kine kiei kiei baroh khoit, long khnang ba ki briew jong ngi kin dup ïashai. Ba borabor ngi dei ban sngewthuh ba ngi don ïa kata ka hok ba ngin kren laitluid. Tang ba ngim dei ban mention ïano ïano. Sto, kato ka jingcomment jong ki pat dei ban mention ïano ïano, kato ka dei lypa kata kaba la bakla bad ba la pynkheiñ ïa ka hok jong uto u briew mo, uba leh uba kam. Te mynta lada ngi sngewthuh bad lada ngi ïaid katkum ka aiñ, ka mut long lada ngi im katkum ka aiñ, te baroh khoit ki briew ki burom kein. Te hynrei da kaba ngi leh kumne pat teng teng i daw i barit ka mut la kren da ka ktien sih ktien sang. Te jaka ban ïa bha ïa miat ka la ïa sniew pynban. Te ka dei halor jong kata kein ba nga ruh nga leh khnang, nga tim sih khnang to. Hynrei ngan ong ïa phi, u briew te u nang dei u briew. Katba nang dei u briew. Ha? Ha, ruk, ruk. Na kata ka daw ba kane ka jinglong ka jingman jong ki briew jong ngi ki dei ban shai kein. Namar katkum ka juk te. Katkum ka juk, namar ba lada kam don ka jingïaburom para ma ngi, te kumno hi U Blei ruh un kyrkhu ïa ngi. Te nyngkong hi ngi dei ban don ïa kata ka jingïaieit para briew, ka jingïaburom para briew, ka dei kaba ngi hi ngin ïa sngewthuh iwei iwei kein. Te lada nga bad phi ngim sngewthuh jingmut te phin kwah ba mano pat de un pynsngewthuh ïa ngi.